keren burom kari Switzerland kamtam une u kapten jong kene kari usyaka ringkat bat player ki jong u baki burom u Messi ba udai uta usim jo ka football ha ke jingyel kai ka jong une u Messi bat u Messi udai wei u lidar leni unong yalam jong kari Argentina bat ong kene ka kenhun jong kari Switzerland ka ai ke jingyero i ha ke jingyalam ka jong u Messi ya kari hi berkawai bat kepenlong ya ka bahkan poi hadu ka quarter final jong menta usnem bat hakani ka World Cup ka ba menta bat ka ai ka ba penlong ya kini ki player jong kari Switzerland bakin keren hadu kan ne kane ka dei ki jing burom ka jong ki ya u Messi namar kite bakin sia kendu bat kari Argentina hakani ka quarter final jong menta usnem bat hoi uni usyaka ulong kum u kapten haka jing embryo ngi burom yu Messi bat ngite bat ngi saki ba udai usim joka football hanre ngimla e kaban le namar ngi hap e kaban kun persya bat ngidon kam ke jing job hakane ka World Cup bat hakane ka quarter final menta ubenai bat khamtam uni usyaka pen ba uni Messi udai shisha usim joka football bat ki player ki jong uhi berkawai bat ka tim ke jong uhi berkawai ki pen de ka wei ka mensim baki burom yu Messi kum uta usim jong ka football bat henrei kimla ka ban thau perthei kumbang la de ka ban ong namar bakari Switzerland ka hap ka ban kendu bat ka hap ka ban yakni ya ka nam la du haka jing ke jong ki bat haka jingale kai ke jong kini arteli kiri hakane ka quarter final te hakane ka por ka bamta ngam shamla don shibun ka banta reitang kini ki kentin ka bakhendian khublei shibun